Ka Khasi Student Union Sengkme hapo ka jingalam u President Usamla Riman Kharjana, lembat u General Secretary Usamla Ruben Najir, ha ka Praterik Naitung, kilalet Banyakando yo Chief Executive Member John ka Khasi Hills Autonomous District Council, uba Winston Tony Lingdo, lembat ka jing IT da ka jing tho hau CEM halor kamat uranium, ha domisiat South West Khasi Hills District. Habakran kilat pathai khubor, na ka jing kendo ban u CEM, na kalyang u President ka seng, ula pentep ba ka jing kren ban u CEM, kalong ban wanra ada ka resolution, ban pinskem halor ka jing persya ban TU uranium. Nalor kata ulayat horu, ba ka jing kren bat ka Executive Committee ka KHDC, kalong ka pasngotanat bat ka KSU, kan iru ha ka jing start jong ka KHDC. Shushu ula ongru, ba ka jing dawa ba wanra resolution, ka KSU ka day halor ka jing di yathit jaka ha domisian, ban khanglat ya ka jing di jaka pathar, nalor ka jing pensngo ya ka jing don kiryo khmat, kani ka jila, kibla persyang ban thit jaka ha kite ki than domisian. Jingwan jogi nakaliya seng hanika ski berkendu CM juga hasil tutor mustu sonsel. Kalau baik kalau aku kemat kata kemat kali ke ba bagian sewan nakani than domisian kemat jogi uranium. Ba hilakren ba hilan kam ya ka lakum nu banyo ay ka resolution lagi di council habay day bat batu bakajing klong yung mga do uranium ha di than domisian bat di marja di jaga marjan. Kejengnya keren, semua batong ba kalong hi ba sotonat bat ni kini nanti hiru ba kai bagi keren ay jumut nakalian ka juga council kan terrekam bat kan terrekam hanor kom iya ka start jong ka isi ndai kadon pada ka kermen ba ngila panyo ka resolution na ka isi jong council kalong kai ka ban nang kam tersekam ya kajing kun kajing ki persak adongi ya kan ye kajing krong yung marbok ndo na kajing than domisiat bagi jaga marjan idon likely ki mat apa day baka uranium away kadai ka pengiyo ka resolution kabaan kadai ka ba akaba kumdu nginte lakam day bat ka jindi jaga syaki riu pai ba le si intip ya kajing temu na yo le si bagi don kajing temu ba kata ka jaga dia bat syaki agency badai bay penuh bat kan bat uranium. Jadi kita gilong ki jingkan benda bat kumawong ba kajita kalau pasunat dengan up pat ikapur ba cucu ba kayak kuno nang ismat bay mat. Ka discouncil hi kalau ngumpui ka ayu ba kanong pet nong kami ya kendo siap de ingin kam thai bangin banjur haru ata ya ka discouncil dari isu tu ba kinong penyat kinong yalam jong ka discouncil hi kilong kiba syampang bat hot ya ka penso na kaliang joka seng na penso ba kadon ka persyang ban thiet jaga chekting than da ki review pokbat jong ka joka jela ka jongi bat na kaliang ka jong ka na kaliang jong CM mula kubur ba unsa le yang baron kam ban wat ditip habai dei bakal ka joko so atai kata ngiti akan start jongka isi jongka council dei atai kumiti sutu jongi ka session ka bantuan biang kan di benai Oktober dengan atai haswai kata ru kata ngong pi la i akan start jongka isi jongka council lagi la bakot ka special session ru bai dei bakal mat kajing lech ki state dei ngal lebih kerana du pasti hashtag lakukan pa UCM bagi don kam ba nakaliang do state tu kan wara kan resolution ho ingin lah bang ba resolution kan ya dai nak kata kita jing mulung tak khong Henry kan pen ipat ya kata kajing long seriousness ba kajing semkhia do state government ha ba dei but kan ye kamat khong yu mapok do kan. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone.
Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.